Nakajingya ki khubor Meghalaya Transport Corporation kan pensange eki bos nakabashakri hakabalik bu bat shaw khina school nuduk shitre ku yong ajar penrio kala penlong ikimi kpa bandan mentah pedeng kecing ngo khuslai kecing sange kit khna shi school beper ki bos MTC kan pengkelumar ikimi kpa bat kumtala perkhat bat shong dak cingelang ban ekran nalor gani Kakongsoni Kharjana, Kumkoi ne kilong kami ba nong tray mon sobha, kala pentep ba kate kingelang an pelong khandro trek kula langkor acha penrio, halom ding jeri community hall, nadu kapor shfau bachi men stem. Mga Kakongsoni Kharjana, kabadairu ka social activist, kabadairu kalong kami kabadan armor ki khon man pha school hang tai hapo ki vi oporshlo. Hadin mengalai iya ki khubor le ne ki newspaper ki bangi ibekat ba Meghalaya Transport Corporation kladan jingtmu ban penduk noi ke school bus. Tengok khat ngawer lang ya pi kilong kami kilong kpa ki badan ki khon ki jong pi ban pha school lingba jong ki MTC bus ba pinyawan sya ka meeting ka ba ngin ya bo lang ngin la bo ngila persang ban bo ban fix ka sngi kata ka ban long khat riu terik mentau banai arajar apnrio ka jaka kalong hapo community hall lumning jeri kapor kalong kapor shpo je min step kata ka dela shisngi Tena kata-kata mukhat ni wesa si sien pat lesi hakane ka limba jung kini ka fil jonga ngakwa bagi parlok long kami long pa ken khat kini welang kitung kilong kami kilong pa ki bomne ki khasiru ki ba pha school hang limba jung kan disi bos bangin nyok banyatai bani kran hakabai dai bakani lesi ni suthu bakan sawan kan jige la syahidin hamut tetang kini ki kentien kuble shibun Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya